Kajing kuplay pi baro hagani kapor hagakerteng gabatiang bagabadon bortam kajung utrai bau nong penim jongi uji sukres nyaingu yublay na gamantakani kasngi bagani kapor bau penjalat yangi banginya don kumne ya kaban syakri ban pendon burom ya gakerteng kabakra bortam kajung u ban nagabantak balang ngapniang sengau bahaya pilang baro kumne syagani kajing syakri lang kajongi ya kabangin yo ban ruai ban yero ban pendon burom yu ban duai haga kerteng ke jongu ho ya kaban yo sngau ru ya ka khubor lang bau syakri jongu ban nginget ba kum ka balang haba pi yesno ti lang kum ni kan long ka jingker khu ya pi bat kan long haga bangila ban pendon burom yu blai lang ba ka program haga ni ka por shwa banginya ya syakmat tunginya pendam haga jing duai Ublay baru kepau jongi bah beneng ngi aingu ia mia try na kabentangan ni kapor ka bakentang ka ma ayangi ngi aingu ia mia boblay na kabentang jingi ba ka jong me yangi bar ngi aingu ia mia boblay na kabentang jing kerku gi babun sertap ka methe ka jing im ka jongi bar kumne ha ni kapor ha bangi don ban syakri ban pendon burom yami ngi buti atrai ka por ka basa baro hakiling hokti badon bor ki jong me Simti yang ia wablay wepi kinong simpenta. Bakin long ibala penkop dah uman sim ujong me. Bagai gay barok kabangin yok ban pendep. Kan long awablay ya kabangi pendon burom ya me. Hoj atrai dah bangi kmi lentiru ya kijing kerku kibab hatam. Naga benta jong ilang barok. Ya kini barong ipan. Haga kerteng ke jong uji Yesus. Amen. Ngenya yacha prang ha gajing syakri jongi ha ni kapor daga bangi ya snok tilang ha ka bangin yarwai ka tu gajing rwai ka ba sanspa nyo pulai bat sanspa an ripu ar ka barim ngenya rwai kitu laiteli kit khot ki ba syakhman ka jing pen krau yu utrai ulong usim yang ngenya riwai lang ban yaro e ya u ka mensim ka labang penjam ka ktin pen krau yu unong penim deka bangu laiteli gitu khot ke jingruai ke basan spa hinyo pulai bat hadin mengila dep ban ruai ke ne ke jingruai ngat sngeu bah ban khot yai rangba balang Mr. HB Dekar in sngeu bah ban yalam yingi ke bapulin ke tin ke jongblai badru ha ke jingduai Utrai ulong usim yang in yari wailang ban yaro e ya u kamen sim ka labang penjam kaktin pen krau ya u dau nong pen em daka bangu uji su usin syar usin jing suk ulong yanyi un pen khoj par halor kaket usyong pen jam kaktin pen krau ya nong pen em daka bangu kan job na kut syakut kahima ba utrai kibor kibom jukut uji sukres lai penjam kaktin pen krau ya nong pen em daka bangu Hasyua bengin ya pendem lang haging duai ngan pule kat tu kan ni ke bentah nak kan tin ke jong bulai na ka gospel kat kumu Matius
Kalenong ka bakhandai, kitkot nadu ka bakhandai, hadu ka bakhatlai. Ngan peteng menpule na kajuk Gospel Matthias, kalenong ka bakhatway, kitkot ka arpo pra, arpo kundai. Pat ngan puliru na kita wisaya unoi tulupa, kalenong ka basan pusan, kot kebahan riu, bat kebahan nyau. Ketenu belai ke angkum ni. Habau jisu te ulayat no nang ta. Ulio I yau briu yau balakot Matthias. Wasyong haka yang krong. Uang te u to bot yang te habau layang ula bot ya u. Kelajaru, habaulah syong bam harayeng uta, hakmi te, bon ginong krong, bat kipapap, kelayawan syong sanya lembaru disu bat kisenran jauh. Habagi Farisi te kelayau I, kelayaong hagi senran jauh. Balai, bau nong hikai jong pi, uya bam lem, bat ki nongkrong, bat ki wapop ru. Te habau jisu le asngau, ula ong haki. Ki bakia, kim don kam yo nong penkia, henrei ki bapangkeng. Henrei kilek mapi. Tuhi kai ke gani. Ya kajing isen ngamon, te om ya kajing kenya. Nama ngam sim lawan, pan kot ik bahok, henrei yag bapop, yag ban kelar bamut. Matthias khatway arpo pra abukundai. Tuan hanga, pi baro ke bathaj, wat baksya ke jingkit, dengan penjam ya pi. Tu sim ya galengkor jonga pi, tu hikai ru nanga, nabanga uba lui, bat uba rita ke donut. Te pinsyam kubajak thaj, hagi mensim jong pi. Isaya sanpusan nriun yo, wat pi yo trai, kat badang lakban syam yo, tu kerpat yo, kat ba udang hajan. Tu ubaman un no yala kalenti, bat u riu bam hak yala kijingmut. Tun pairu show try, te usngosen u, bat show blay jungi namar un map har. Tu blay un kerku, nak binyok sngau, ya gini kiktin balu pule. Hakan nega por, tong ini pendam hajing duai. Au belai, ubah kupa jungi ubah bening, ubelai bom cukut, ubelai ubah bat ubah shisha, tang mamehi. Long bakut ke kerteng ke jong me, wan ke hima ke jong me, long kamon ke jong me hakan leu kumbah bening. Ya aingu ai me trai. Wat ngero penon birom ika kerteng ke jome. Nak ikam ke bakrau. Bat ku fla ke bela le na du men bari. Mila siang no rim ya ki peneng bat ya khandeu. Iki umo po khandeu. Bat ei barok ke badon bat ke basyong haki. Mila hau itnat ei barok atrai. Kat kum ke jisno bhaga khmat ka jong mehi. Ka beneng hi bat ka perthai baro. Ka pen pau ya ka brom ke jong me atra. Pamelong belai tang ma mehi. Omdon uwei pat. Aingu eme trai. Nama me IT yo kon balakam warwe jong me. Utrai jongi u Jesu Kristus. Pamela pa asen ko perthai
wan sim ya ka dur jong ka jinong beriu wan cakap ni ka pertai wan wat ya ka pop bakin kala ka pamut ubaman ya ka di isnei om ya ka cingknya padahal IT dah ka jong im nang tak beriu IT ya ka jong im na ka menta kita kiba melakhat ki lang berat ki jong mel ay kita ka im ka pakerhai ka im ka bom jukut ha kita ka bangai pa om don mano bela ma kede kan thet ya ka ma me a trai bleu pa bleu kon bleu msi ma ku lai ha we bleu long trai bodon bor halo bara mdon shu bala ba kede kan thet ya kita ke ba mela ay ta ka im ka pam jukut kilang berat ki bla sus pa jam e pan itu e ki ka kerteng me tip ki ku kena ai ngoi me atrai ma ka hi ka snake jam e ha ki liang baro ka im ka jongi me bu ngi ni ka sla ni ka perthai pan me pendap pen piang don kam jongi bar aki met pas ki mse nimla apan jer ki kilang ko bun belen ba atrai kat se bagi fai ni itang ka khti badan por jome itang ka jing snei ki jome e ba ro ki kam me ki long itnat ko kanat ai ngo ime atrai nama kan ko por ka kodor hakani ko por no fai singi ko honta bangi kum ka balang kum ki khun jong ka balang ki pa chhe me ngila ban fai jame ban syakri me ban mane me hoi lengim la ban ki ulang sagayin ka pakentang henrei antrai ka por ka dia kat ku khting jome bangin mane me ha man sim ba ba shisha lengi don hang no hang neru ki yeng ki sem ku jongi me don hang ta ngimla ban fet jangai ne me ko kunrat senungi padri nakmat jome ngidon ki lum ki wa ki yeng ki sem jong ngidon ki krem ngidon ki slaw ki tap hang ta me don ko ta atra hang no no ngitan hakan ko pongi mani ni dem ngi syakri me ni aingu me wat ngi don burom yo kerteng sem ko konan bang no duai men de ker hui ngi wei bai pen klein yo ke jingai ke wat skeming ko konan habatalot ka jingai jongi bat skema tra dai mai bat lagi hijan falung ko mai kendu ki yon ernit ke ba sho e ka jing im jongi trai tu bat skema me bang yai long ke jong me kam tam ko ne ko por ko ba ko batan ki zinjo ki ba ker saw dong ne ka jing im jing ki hab deng jong jing ku ko bun buleng ko jong me ki don ru ki jing ki don ki jing senjuk ko kenat he tra me long bulai budan bor la ba ko ba kami ishain hangi manaka singi manaka po malak liman me no aku kena lagi jong meri kendong me sumar ya ko ba mi shabar ko rong sepo jong ki briu ki jami ka bala jet ki me ko kenat wat ngi ngai skam ba me nam eno ngi ko kenat Kain aingu emene ko po. Magi ji syakri bangi pente pakan ko po. Magi doai kam tam. Nak mata jong syakri jong me. Teman basan. Balawan ya kapan ya ka khubor tin ka imbat ka khot ki me ko kanat. Kai ni IT ki ka dan po ko jong me. Isne ban syak khuil jong syakri jong me. Pendapat itu bor jong mensim ko jome ko kana bek bon plan kilong bala kersoi dik umpok liu khat ke isnai ke jome bek long ban pendon birom mat ke tiu nam ya me ban penskem ya ke jingai jong giru mai ban penskem ke jing ich ke jing ich ya me ke jing ich para briu ke ich para
Wat wan penyo yang ini nakapuas kajing kermen ka pas scam. Kajing kermen ka im. How try wan pon im. I jengi Jesus Christ. Bolong tang mo ukalanti kajing sisya bat kajing im le. Try na i dua im ka balang ka some. Hakan ni ka jaka. Oh, ka balang ni rilum kasi ba jang tia ka jong. Meni lam lagi ni snem ni spas nem. I eksti ka ba I ka spon ka me ka. Kita pasang bangsa tiang jangka gospel kita be henjeri lum jangi. Lalu kilak mentai kita pilihan gospel aku jadi kurna. So nangga kurna. Lama kan kita kenduk akhirnya kita for kita mentai kita kita tunjuk kita mengemat. Baka balang kan long kita nak pasai for. Bana ke ribai balu pasisya macam ni. Kanuan kita tray baru pak musim kita pen klanya kita jangka balang. Ikirungai baru akan gerilum kusibaya yang tiah. Kenapa barang kalau akan sakhi kam ayam? Hari ni keselang jangan kepakai. Kiwaipat kiperari, kiwaipat kiperanong song sinong. Besong marjan bukan negara jongi bat. Hari India bat kepakai. Oh ini dua yang kebalang jangan kepakai. Hari ni keselang kepakai. Kenduk kejing ini ibu. Ini bandar bat skemel kejang kebalang. Kekhui kejing tray kejang kebalang jangan tray. Bagi lat, pergi mission, kita pergi. Kejing tracing kita Bible Society, man penyo iktin, kejang meh, cek iktin kita pergi ku kena mandroi kena mah. Bagi menteri ukin yo iktin kejang meh. Kekhui kejing lap gospel bagi television, bagi YouTube, bagi radio bagi bagi lat. Penan beramal kertan bagi ni lat ku kena. Nak hot sibun. Saka balang ke sama. Hoj ke balang ke bapa, habah ke balang ke bapa. Masjid, mitip ko kenal. Hai kenal. Ngingim tip ke ke man saja ke si imo ke sama. Ne tip, me bu ki por ke pati ayom. Andre me male to syangi. Wa ki por jong ni tunjuk ki bakrau. Ki wan ki nemsniu. Ki wan ki ding letma. Ki wan ki ding knyo jumai. Ki wan ki yap khlam. Wat kumalong hakini ki benai ko kanan. Kari ko jongi. Kapertai bira ko wai. Kadon hapeleng jong ko jing. Pisa linga. Ka jing dum, jing mu kecil pakat. Maka jing wan jong kata kelam corona virus. Bangim la ban i di smart briu jing ko. Kadang-kadang syun ke pamla apa nyo i. Kalau pang penstom lagi lak lagi milian, kalau penyap lagi lak ru. Try is, shanongin pai. Nanongin wadi kerja yakap ban pelai. Serius start jangka pertai kidum, kabuj kidum kucing sempang kejangki, kumno man le, kiawan. Hendak try ninges kemalam dah day kaman kejangme. Dalam dia kejing pensyai kejang me, ublay bobat kejing start, dalam dia wad kejing start me. Kalau ngapa yo beriu man syam me kita kilat, man penkia, mami bat ka bor harade. Kejing syar kalau kejang me ka bor ka buram kalau nyame kita, dan ka ka bomla ada me ko. Tak mungkin banget ya. Ni pendam rit sejat bakhuj me ko. Amen isnai. Wan pelengkot na, wan weng na ikni ke jingpang ke kena virus atrai. Nak ni kari ke jongi, nak jelam ke halia ke jongi, nak kari India ke jongi. Bat atrai nak pertai berako wei ko kanat. Bat yakap ki briu atrai ke jongi. Lama ni ke jingki kenduk ni ke jing. Bikin kam IT ya me ko kanat. Wan penkre ita ke jingwan ke jongi. Mudan batip jika sini ke por ku bamela orang atrai kata kejingwan ke jami Henry melekren syai. Pakata kejingwan ke jami ban lum kita ke belajar ke jami kalau kum ke lele. Ke ban teng syai nama ingi sab ngi. Ban lum lang kita ke belajar ke belajar suspa jami ko kana. Kum ke ne ke po yarap ingi ke kana. Wan lum sim ke pen kre ingi kana. Wan syem kum kita ke por ke jingwan ke jami ko.
nang khot sibun ko na thani pen ka pani ka po thai ai ngo im ta gospel ka nik pen ko poi sini ka ri ki jong ila palat spa snem manta hoi la jan poi saki aspa snem melap ha ki missionary ba I jong ko kan pan IT met pan maseman trai apa deng jong I pan penyo hangi ka ni ka khubwa ka ha ka nik pen nim ai do Jesus Christ kila IT los kila shang ka ri jong I palat spa snem ka kam wala roi kliat ka ni trai ai ba kan roi om tang ha ba pau ni ha bam pau hagaman sim pada Malaysia pandan biram ala jong teng bukan trai kana ngi duai sikin tinam bagi nosun char jong ni jela ka jong ho cari India kum jo kana haga jing le jong ki ni ko jingpang khlam coronavirus ai go sistan ai go bu bo mau kam tami gi doktor bat ki nos ba wan hakmat man trei hak deng jong ki nang pang trai duai man ya dai ki lai ki na bas niu lai ki na ni ko jingpang bai ki tu ba pang ba stom isne pun ki ai ki je kap kin phai se me ko na nama me wan chen ni ko thai ban pun kia pun kia e ki met ma kia ki ma sem ma ha me e ko ki long ki bala thai kana to ke khui ngi lo ban jong ni ko por yo pai lang jo me bar ko na pun bi rom me ka kerte sim ta yo biram semi to ma ekipo kiring kang jangi ba peding ngi ko bangu jongi yengu ngi pa ni dam ngene ha ka tang ba I pok badon bo ko jong trai bon put nim jongi u Jesus Christ amen agani ga por pat ngi point shika banta ha ka bangin yo ban pen kantang ye kijing ai kiba ki khot jong ka balang ki jipon poi shika ying ke ba kantang ga jong blai man step na do ka por nyo baji hadu shpo baji man step ka ying mani ka play bat ngi sngew ban pan pau ka jing sngew ngu na ka banta ki khot jong ka balang ba wat hakini ki por ki ba ki ba hiran pan ban ka jing eat ka jong ki ya ka kam ka jong trai kam shem man thaj ya ka bakin wan ban ai ban no sha ka kam ka jong o bat kum ni hakini ka por ngin yo pan pan kantang hi kini ki jing ai ki ba ki khot jong ka balang ki ai sha ka kam ka jong o tu ngi pendam ka jing tuai Blai baru kupah jungi bahabneng sajisi ni wan ban pa wakmat jong me banwan ra abo blai ye gini ki jingker khu ki ba me ker khu yangi ya ka bangin ai sha ka kam ka jong me ni ai ngu ye me atrai ma panla yangi wei pi wei na ka donut ko bas ngu ye me abo blai i wan ra ye gini ki jing ai sha khamat jong me ban ngi pen kantang ye ki atrai ka kertheng ka jong me Basyakanu maga banta baga balang ga pendon kam yaki kinda mandroi kerhai naga banta ka kerteng baga burom ke jome gibuti naga banta ki rempe yeng kristan baro abo blai tonang kerku yaki abo blai haki kam ki jing trei ki jongki haki met ki phat ki jongki haka longring yeng ke jongki ke jing im ke jongki bat kam tam atrai haka jing yadei ke jongki bat me Bakinang la ban kham jan chami ban yo ma da bo blai ge jingker khu ki ba bhatam ha ge jing im ge jong ke simti yangi we bi we don khat lem bat ngi abo blai na bai kini ngi pan ha ka kerteng ge jong Jesus Christ amen agani ga por pan ngin poi she ka banta ha ka ba ngin sayo sngo ya ka khubor na ka ktien ge jong blai lambang shakri jong temen masan Dr. T.S. Nong Clau. Itemen besan Dr. T.S. Nong Clau. Idei kun jongka balang Presbyterian Malki. Batingi sngew ngo bahkan iga por ila pelat ya ka por ka bakodor ke jong i bandon kat lembat ngi. Hoj menta idon bat ka balang halai dum kra. Bat ka yeng ka sem ka ba idon hangtei. Ngi ai ke jingu yu blai na ka banta. Ya ka baula pendon kam rat ba ya lau jong syakri ban ngingej bahagan ka por ka bamantaru un ai yangi ka khubor ka badai biang por naga banta jong ka por teman besan ni penyang sengau bahaya pi kum ka balang opila penyadon kat lembat ngi ka ka por ban ngingej bau blai unda yalam ya pi unda pensyaj bor ya pi un pasiau ha po jong pi yaki
kubor ki badai ya ka bangi ngin yo sngeu lang ba jong pi na u tu blai undon kat lembat pi haba pin sa shim ya kan ka banta te shwa ba itemen basan in shim ya kan ka banta ni sngeu kmen ru ba ki khun samla jong ka balang ki don ban ai ya ki jingirwa ki ba kerpang ki jong ki kumagini ki jing shekri ki bangi phalong pada kan ka por ngan sngeu ba ban khot i Mr. Melam bah warjri in sngeu ba ban ai ka jingirwa kerpang ka jong i pada din kata Itemen basan Dr. T.S. Nongklau in sa shim ya ka bantay ka bansam ya ka khubor nakaktiin ka jomblay. Kasnam kalong kakating jurway.
I teman besan i belam ni kini kerja seng kini kapor ke pemerintah. Kau boleh sibun ya kajing pedang subha kajing kerku kerdok jong pianga. Pastor ki teman besan ki dekat komiti balang. Bat ki dekat juga balang hi baru ke wei. Bat ki wei ru kat ki bala ban yu asngau lang ba ke YouTube bat ke television. Ngai kau boleh pi baru. Haga kerteng ke bakrau bat ke badan bortam. Kau jong try baru nong penim jongi uji Yesus Nengkong ngidap jadi sungguh ke bakrau yo belai, boleh ingi kalat sasisen pat. Warap deng ke pertai ke bakum kani. Bandang yo alat, ban syakri yo try, bandang yo alat, ban pla, ban yo senguru. Ika ketin ke jong belai. Ngaku abanai ku belai kerpang ru ya ke komiti balang. Kapala ya ibet ban ai bentai ngas sasisen, ban sam ke ketin jong belai. Kumpa pila yo sengau ni tuam san chaman ngadai udkhat jong kani ke balang hi mensua, kani ke balang ke bala pensan ke bala penrang ba yang mengadap dak kajing sungu yo belai bar kajing kemen ke bakrau man kapor bang yo alat ban yeng pat ban sakhi yo try hal kajong ke balang ke bala pensan penang ba yang oblain kerhu ya ke balang ke bala pensan penang ba bakanang la banang ya chaprang kam tam kajing syakri ban penbana ya ke khubor kajong try teknang ba kadam islam kapor ngan ya bet ke khubor ngakwa ban pulis wana ka sithi ke hebrew kalang ka ba sipau ke khat ke ba arpusan Kaktian ublai ka ong kumni. Klem da eno ya kajinga seng lang jongihi. Kumbalong kerukom kiwai. Henrei da ya kentu parlok hi. Bat kata kamtam. Aba pioi ya kata kasngi bakanang jan. Kamtam aba pioi ba kata kasngi kanang jan. Kata kasngi kabala kren hangni ka kren syapang ka jingwan ka jong try. Syapang kajingwan ASEAN kajong try. Dan sibun ki bentah ka ketien kajong belai, ki bakren syapang kajingwan ASEAN kajong try. Ngipule Yohanes kalau khat saul nong khat ka balai ka ketien ku belai jong ngan wan pat. Ban ngan simti ye pi halade. Bahaga bangalong manga. Piru pila banlong. Ki kam ki apostol iwei khat wei ka ong uneu Jisu ya bala simno ye pi sajrong nang ni. Unwan pada ka jo ka rukam ku ma pio iu. Bau keu siapneng. Kumjur ke kitab jeng penpau kalau nong kebenengkong kat ke benriu, benengkong Thessaloni kalau lenong ke basau, bat kemta ter kiwei ru. Kiran sibon kit kat ke peni syai kedar. Bau try jongi un sawan pat. Hendai ka jingkeli kalau lanu unwan, mendan batip ya kapor, ong ka ketien jong belai markas kat lai puar wadu Jisu hiruang. Baik kapor, ya kasngi bat ya baik kapor mendan batip. Ki angel peneng wadu Jisu rumtip. Hendai tanggu kepa. Hendai ublai utrai jongi ulabu pat dakis yaki sains. Bangki breu kin dup tep bau utrai ula jan banwan. Bat ki don sibon ki sains haka ktien ka jong ublai. Bat ki prophecies ki bayadai bat ke jingwan ASEAN ka jong utrai. Marbo ublai jongi unum le ong ka kitab amas kalang ka balai ka khat ka banyaw. Ublai jongi unum le kanu klam dapan pau ya ki baru aki breu jongu kinang itu alpa. Bat PGE ba man kapor. Ublai ju pen pau laki jong ki breu. Siwa ban pendap ya ka partai da ka kapor jo Noah ublai la pen pau siwa Noah. Siwa bun tang ya ka Sodom bat ka Gomora. Ublai la pen pau siwa Abraham. Bat kum ta ter ngi ba ublai ju reveal siwa laki jo ki breu ki jongu. Siwa ban le iki kumjuru siwa kajingwan ASEAN ka jong utrai upen iteng kren ki science hakmat jongi badiki prophecies ngongi piki dan sibon ki science kumtu ka bangetip ka gospel Matthias ka kren syapang ke kajing syukor jo ki babon ki singi ki bakhado ulong husiar balai namarkan don kijing hikai ki basyuki ba lamler ki singi ki bakhado ki false teachers kumbalong kini kisri kibangi ki dan sibon kijing hikai ki bakla nang ta ha gospel Matthias pi pang kitma pa kijing jajo kitma ki ba pio kan rai kini kisri dan ha television pinang ke India bat ka China ka dan ha pedeng jong ka temir jo ka jingale atma ka dan ka je penyap marsidiang pio ya ka kenja benreu ba ka ile ba ka wei ba ka jai benreu ngi pa USA menta ka jale apa ki doyong ba ki dole bar keleng sarong partai ka dan ka jale Pi kinam sneu ang kaktian jong mulai Matthias. Kadang ki dia keleng sarong partai ngi dalaki jo hikmat. Kajing yap them ka plek. Kani ka bang idang ya face adu mentak segi kadai ka khlam kajing yap khlam.
Nang tang yoi ki Jumai o ka Gospel Matthias. Nang ta show ki dan ki cyclone ki bang yoi dang mana kani ngi dang yoi tu ka Amphan a cyclone. Nang tang yoi ki Jakoi ru war ki las dang mi war kani ka than ru khasi janti ajongi ki locus par kum ta ter. Sibon ki signs ki la jia lak bai jonga. Bar ki nang dan sibon ki baka ktien jong blai ka kren. Padu COVID-19 ulang way ngangai scam udah way na ki sign ki berat ba. Ki ba penpej ki khmat ki jongi. Bau try jongi. Ula jan banwan. Pada kali ka pora pedeng jong kini ki dak kisien. Ngakwa abanyalam ki jing bot cephat bangnya selak tang sya kawai ka benta. Bat kata kalong bangin pej ya ki dak jong ka jingwan ka jong try. Tang na udeng dembur. Hak ka jing dai bat udeng dembur. Ngan pulih Matias kalang ba arpo saw kadhat ka balai pu ar lu lai pu saw kong to nang te ya ka parsi nau deng dembur apa ka tenat jong u kala khelong bat ka saisla pitep bakal liur kala jan kumjo ru mapi haba pio I kine ki baro to tep bakal long hajan haki jingkhang sisang ong api kane ka pateng benreu kan omelette no tat ndala pendep yakini ki baro Utrai upeni baki sri ki bakado pej nau deng dembur kan sadon ka jing kelong jong uneu deng dembur banang ta pitip ba utrai uladan hajingkang ngin pej tang lai lenong haswa jong kata Matias kalang ba arpoi ka khot ka bakhat pra ayung yo I hang to uji su lawan sya ka snong na barburathan ula yo I yau deng dembur bar ula wat so nau to deng dembur Henry hapadang kajing than ula yo I bau new deng dembur bai tenat bau ba jerngam kisla Henry don so setia kane kala penok mensim yo try baru try ula tem yo to deng dembur baga ktien kajong blai ka ong kumne ru ula yap terkong no utau deng dembur markum tahi ula yap terkong markas kong ka gospel markas kong ula yap terkong na do kitit right from the roots kajing yap kaba syirkai kajing yap terkong jong une udeng dembur parlok barok ngitip baka deng dembur uyeng nak betaka jaj benreu Israel bat baka ri Israel bangi kwa menyepet man fokus mentah tangnya kani ka benta na padang kibabon ki signs hakajing day bat kari Israel baka jaj benreu Israel utrai komto kamalawan wat so na udeng dembur ulalek ka jaj benreu Israel Ula ya lap ya kaktin ka jong ublay. Ula kren sapang kahima ka jong utray. Henry kikon Israel kila kentaj panget yo. Kikon Israel kila ya le persyayo. Henry kila le ben yo. Bar kila sa narpna yo. Kila kentaj mardor ya utray. Bar kumta ngas ngaw kumba utray wong. Namar rapi kentaj ya kaktin ka jonga. Pinlong gibalatim no akani kasngi. Baru tahu deng dembur ulai yap terkong. Henry lok baik aingu yo try pakai gospel Matias kalau ba arpo saw. Ngi ibau ne udeng dembur. Haki sngi ki bakado usdang ban ke long biang. Dan nyau teli kidak ki bangila ban pej akan ka jaj benreu Israel. Ubang ong ye udeng dembur. Kiban pentikna ba utrai jongi uladon shisha hajingkang. Nyau teli kaban ko ang kalong kajing tau pat yakari Israel ka re-establishment of Israel yakari Israel ngi pule hakaktien ka jong oblay ngi kenmau yo pilat hakapor shua bansa nar pna yo try jisu upilat ula bishar yo try baru lo ngam syam kajing palat tau ni breu baru pilat ula kwa ban pelait no yo try ndrei ki pat ba Israel ki ong ai bakas nam jong kan long halor jongi bat ki kon ki jongi nang tapi kan mau bau jisu ra ya ka deng pna ban lechel lom Calvary kini ki kentei jiu ki yam na ka bata jong ndrei jisu ang wat yam na ka bata jonga yam na ka bata yala de bat nam ta ki kon jong pi balay ong komta marutray utip bau ne udeng dembur udei ubala uladep tim yo bahkan sadon kajing terkong hakani ka jaj benreu bakari Israel kelajia komta hakaspas hakan nyo posnem idi hadien ka jong Jesus Christ long bau news im Roman Emperor Titus
Ulawan ban penjat ban penpra uan banyak atma yaki ban ula torture yaki brave yaki kon Israel ula penyap yaki ban ula be yaki nakari ka jongki ula le ben ula be yaki ban ke history ke yato ba ula tau si bon ba ki deng pna ba ula saknar pna yaki jiu hadu bom don jaka sho Bala pensakma yaki keleng saudong bandai tangkata ula pen kelaya ka kerteng Israel syakata ka kerteng Palestina kadi ka kerteng ka badan kaji dai bar ki nongshon jok Israel ki Palestin ki Filistia kane ka jing sha be ka jing sha le ben ka jongki udeng dembur ubala yap terkhong nrei ong utrai baki sgi ki bakhado pin sa yui bau neu deng dembur unsa khelong ban unsa khelong biang bapi yui si shai kani kalajia haka khat sau trik jau me khat khandai spa sau popra habam don bakbilan ti sho ya kani ki jat ban reu kala don ka jing thau biang ya kani kari ka jing thau pat ya kani kari Israel kalami kari Israel haka map joka pertai Hakabam don bakmi lenti mano manoru kadai ka kamba ka jong utrai bat kalong ka wei ka dak bau ding dembur ka ri Israel kalas dang ban KM palak baye jonga ngidon ublai bala ban tau thamai ngidon ublai bala ban pen kala khong pong ye ki baro kakten ka jong utrai Isaiah sa pulai khat khandai kong hakmi ngan le Kiai batmai pinom tip ya ka ngan penmi galanti ya kari khlau bat ki wa hakari kenja kan laban le komta ka jingim jonga bat jong piru ulang ublai bala ban penbi ya kiai bakrau ke Israel kilayo abante layo aban thau pat ya kari Israel ka sain ka banengkong jong ka jing KM jong deng dembur kabdak ka baar jong ka jing kelong jong deng dembur Kadai ka jing wan lum lang jong ki jiu nakaleng saudong jong ka perthei. The regathering of the Jews from the ends of the earth. Kadan ka jing wan lum lang pat jong ki. Kum to la pen sapret iki kaleng saudong nrei kawan ka jing lum lang jong ki. Ngilayo I kum no bala pen sapret iki kaleng saudong. Bat la pen sitom iki niki jiu, la pen kordit iki, la pen jenjar iki bat bon ki bala syap nyap. Pikan mau ka jing sensyar jong Uni Roman nong jing sensyar jong ki Jerman Adolf Hitler ula penyap adun reu million ki jiu bat na lor kata hadu kebakat san lak ki kon Israel ki konred bat kani ka pen mau yang I ka to ka jing ong hakapor syaban sanar penayo Jisu baki ong ai bakas nam jong u kalong halo jong I bat ki kon jong I Papikan mau biang ya bu Jisu ang wat yam nakabenta jonga. Yam nakabenta jong pi. Barki kon jong pi. Kaktien ka jong utrai ka pendep biang pa bin lok bayet pinyoy. Bat komta Adolf Hitler la pensitom yake. Open cordit yake. La syutang yake gas chambers. Nang tai ki kentay ula ot yake snyo ula deno yake snyo jong ki. La syu bulldoze yake. Bat la penyap yake. Bat la syu bread yake tleu. Mdon jakatap show yake. Barkin mau Ezekiel kalong kabalay punyo. O prophet Ezekiel ukren syapang ki dry bones. Kishing ki baterkong hakatem. O Ezekiel yui ta kishing ki baterkong. Kani ka kran ka jaj ben reu jiu. Ya uding dembur ubala syatim bar ubala terkong nadu tenrai nadu kitit. Midon jingkermen show. Midon lat show. Bakin embiang kau baik kasieng hang ni kau baik kasieng syatai kalau you spread keleng saudong idan lahat you nrei wigine udeng dembur unsaki embiang hatu kini kisieng kin kini kisieng kin sa embiang ong try ngan sa say biang ya pi nakitleo jeng tep ngan penem ya pi bat ngan walam ya pi syakari jong pi ong kaktin jong play Ezekiel lai pinyaw lang kat kabakat sao uang nutrai uangan bu yaw mensim jong ahapi te pen saem bat ngan pensyong ya pi hakari jong pi kata kadika prophecy ka jong utrai kan sapoy ka por bangan sa penem ya pi bangan sa pensyong ya pi hakari ka jong pi berkatakan long ka jing pu jong ding dembur hatu kata kala urlong ni hatu kata kala jian mentah
Sengap ka ktien jong blai Jeremiah khat riu la nong khat sao bat khat san ngan pulia ta khat ka khat san. Henry kat ba im utrai ubal walam yaki kon Israel nakari syate bat nakari baro kat syak ba la be no yaki bat ngan walam pat yaki syalakari kabangala ai haki kpa jongki wang utrai ngan walam pat yaki ngan sei yaki nakajing long ka batar khong jongki pin sayoi yaki ski ke bakhado bangan walam yaki syakari ke jongki Shisha kalalong kumta hakas nem syajar kendai spa sau pawa hajar ki jiu kilawan pai sya Palestine hakas nem khat kendai spa reu pinyau long hadu pralak ki jiu kila sya be no nakiri Arab baki dai ban lek pai no syakari jongki kani ka deban pedap ya ka prophecy ka jong trai lok kita kilaya wan kita ki breu ban wan na mingi na sepni na syate ban na syate Oh kilaya wan pai lot sera ka jong kari. Ko mala ong ka ktien ka jong blai Isaiah ka nong ka basau pulai kat khat ka basan ka ban reu ong ngan wan lam no yo sembai jong me na mingi bat ngan lum ya me na sep ngi ngan ong ha ka syate ai no ya ka syate wat bat no pelat ya ki kon senrang jonga na jengai bat ki kon kentai jonga naba ka bakut jo ka perthei Utrai uladap keren ban walam yaki nasyate na mingi nasap ngi komba ong kaktin ka jong blai kala urlong basibon ki kon Israel kalawan pai nang tai na Middle East ki Arab countries kila pa ki Muslim countries kila pa lot yaki breu bakin lek pai no sya Israel bakin lek pai no sya Israel nasya ka west nang tai ka tain sap ngi kila pen bet yaki jing lek pai no jaki kon Israel Nasya North, nasya Pangsyate, long kadan ka Russia. Wat ka Russia ka to ka por kadan ka communist regime kada ka jing sensyar jo ki communist. Bat kini ki communist kim kuasa tiaban pelait no ya ki kon Israel bakin lek pai. Henry ban pendap ya ka prophecy ka jong trai. Long ba ka khat kendai spa kendai pau ye haki 90s. Kani ka communist regime ka sedang ban collapse. Ban hadian ka khat kendai spa kendai pau. Ban pendap ya ka ktien ka jong blai. Ulami Presiden Michael Gorbachev. Bat une Maria Long Presiden. Ula syah yaki kon Israel. Ban let pai no syakari jongki. Kadika kamba ka jong trai. Balong sau laki kon Israel. Kilawan pai na Russia. Wan pai syakari ka baladap stay pat yaka. Ka baladap snap yaka. Haka kendai spa sau popra. Nang tanah siya Pangsyate kadan ka Ethiopia. Kini ka Ethiopia kadan ka military rule. Kajing sensyar jong sipai. Bat kini ru kim kuasa tiaban pelait ban ki kon Israel baki dai pai. Henry ka kamba ka jong try laong. Haka khat kendai spa kendai puwe. Kini ka military rule ru kalajan collapse kadan kajing ki hangta bakala syong senjar. Bakala mi ka an man pen mi no. Yaki kon Israel na Ethiopia. Baki dai ban lek pai no. Balong maha po sao po pra kanta kino ki kon kino ki jiu kila bandit pai no syakari ka jongki. Barkesri ka yato baki lai pun reu kanta sao po tali ki aeroplane sao po tali ki flights ki bakit palat khatsan hajar ngot ki breu. Kalara lut yaki syakari jongki. Balakit ikini ki breu na keleng ki jaka. Bat matla bat ko mdon shu weru jiu ban sakut ban ra lut syala senang. Bat ki ba armat ru bat kiba sokon ru lawan kit lot syakari ka jongki namar ka ktien jong blai ka ongkopta Jeremiah lai puwe la nong kat ka pra hakmi ngan lam yaki nakari syate bat nganya lum yaki nakibakut ka kendau bat rengkat bat ki yau bamatla badu bat ko ya ka pun kon bat kata ka basokon bikin ya pai pat syakata ka shiken hon ba ublai lakhat bat baro de ban wan ra lot Bat ko bat matla bat pun kon wat gitu badan in liver pains liban wanra. Lihat ho ba kawai ka plane kabadai ban kitang kabalai spa san paungut. Hakta ka jumbo jet 747. Liban kutang lai spa san pau. Henry kini ki jiu kila weng lut ki shuki baro baki cargo baro bat kim sya ya no ban ratiar tang ban late no kamet bat la ya tian hangta la rong ko ma syajar prapun reungut. Lakit syajar prapun reungut. Bandala poi syari Israel. Kisyam baladon syajar prapu perangut. Kaba pela ka ktien ka jong blai. Nang nu kini ki arngut. Kidai ki badan haka libapin.
hakapor barung haka flight balaka arngut ki kon ha airplane parlak pa jonga kaktin ka jong blay la pendep la fulfill ya ka word by word ban pentikna bau neu ding dembor ulas dang blossom ulas dang kelong bagi dan kaman pet ya kini ki jing shisha baro ban tip bau jisu jangi uladan haka jingkang parlak bayet ka kubor belengkat inga ya pi kalong babon na pedeng jongi ngira bandan naka them joke ching gibat terkong kijing kendo jongi ya kana ka pertai u covid-19 ula kring ya kibabon syakat way syakat hem joki ching gibat terkong kadan ka jing skau terkong ki jeng ki sam haka jing day badu blay ki kon samla ki dan apa ke depression la itu yang ada iwe no hikai college ibala pas PhD bari thai la phatho syapang ka covid-19 phatho essay ya ki kena bagi kita ki kena ki ong ki balong negative sudah kata ka jing tho joki ki balong suicidal sudah dan na preng joki ki bakwa ban suicide ki lon tangkan negative sudah perlok bae jonga ha preng joka de ka khlam ka dan sibon ka jing long ka baterkhong kidan simon ki yeng ki baterkhong kidan ki kon samla ki basnola do jikremen kalawai syai ka future jonga kalakot pidan simon ki plans pidan simon ki jing temu dan ki baterkhong simon ka jing day badu play de parlok bae jonga hatu kini ki shing ki laban em lau trai ula penem biang ki shing ki baterkhong un penem biang lak baye jonga ya kajing terkong jonga bat jongpi larang isyania bat ya isyania tang hau trai oh ikon Israel kilayo embiang bat lawan pai sya kari jongki kasain ke baar bau ding dembur ulas dang ban kelung bat kasain ke balai kajing yo biang ya ka Jerusalem but yo biang ya ke Jerusalem Lukas kalau ba arpway ke dekat ba arpusau ke itu ini bi kom to baki gentle ke lawan ban job ya ke Jerusalem baki la hertma ke la penjot ya ke Jerusalem Lukas arpway lenong ke dekat ba arpusau kong kin kelonru da ka serti wailam bat kan long bala yu top ya ke Jerusalem da ki gentle tat dan pendep ya ki gentle kapoi ka ya joki gentle la pakin le ben ya ki Israel batkin kernyom ya ka Israel ya ka Jerusalem kebapi tep akan nyau pau edi ki gentle ki lawan ban pen jot ban pen pra ya ka Jerusalem ban ki la pen praru ya ka temple ha Jerusalem ki la pen pra ya ka temple Jerusalem kumbau trai ulayat hulpa Lukas kalau ka arpway pikan mau utrai uang haba kipet ya ke temple ka itnat bah oh ka itnat ka syangkuran bah utrai uang kan poi kaya ha ka ba namdan hangne umau halo rumau uban penhap no ka mamut ban kan poi ka por bakan ka temple kan sat pra bakan sakelon ensadan we mau hadin we mau ban sakelon no bakala jia sisa baki gentle kilawan ban penjat ban penpra ya ka temple lathang ya ka temple Balakapor baki tang ya ka temple ki don kini ki golden sheets ki ksiar ki bala pen itnat bah ya ka temple bakani ka ksiar kala lot baro bakani ka ksiar kala rung hakikap mau kala rung hakikap joki mau badu uneu nong sensar badan bohar balai akom no uang ban weng ya kitu ki mau wei halor jong wei mau namar bau kwa ban sim ya ka tu ka ksiar kaktin jong belai la pendap word by word kentin pak kentin berkomta ke Jerusalem kala long kala jat kala long hieng ja berki jiu kimla asyoban claim ya kan ke jaka wat dara kilayo ya kadri Israel hakakat kendai spa sau popra henry ke Jerusalem kan nong ba kadang don hakati joki Jordan henry utrai wong bakas ngi ka bakado uneu ding dembur unsakhe embiang Lajia ayu kakak kendai sepan reu penyau. Laran katman reu segi hakabaki ri Arab baro kilele Persya ya ke Israel. Baka bapela kalau bau belai ula ya ke jingjob ya ke Israel tang marway. Bahkan job iki nong syuan baro barkila keni biang ya ke Jerusalem. Berkomta mentah ke Jerusalem kababon ki bentah jongka. Kila yo light no katu kan ki bentah ke badang dan nakakti jongki nong way. Baju penken mau ya pi ke bajia ke partai. Dang sian hau arajar kat nyau
December nriu tarik. Because now your president jok Amerika Donald Trump kumno bopen kenriak no yak American embassy na Tel Aviv sya Jerusalem. Kani kalong ka fulfillment yak prophecy. Kani kalong ka way nakidak ba uding dembur ulas dang ban kelong. Parlok bay ikubor lekot yang apa pi kalong. Lalu try ula ban penyo pat yak Jerusalem. Hakini ki breu ki bala jat ki bala pra ki bam dan jikermen. Utrai ula ban penyo yak Jerusalem ke batmai. Happy badhanga. Ladang inang ban syania au. Ngidon akan lenti syaka New Jerusalem. Padu try ula ban penyo yang ngabat yapi. Om dak buj om dak bor ong Zekaria saun reu. Daw men sim janga ong utrai. Ki Israel kila yo abiang yak Jerusalem. Kabalong kadak jong kajing kelong jong using jong new ding dembur. Kasain kabasaw kalong. Kajing penkela bak lebak ya kari Israel. Ka transformation of the land of Israel. Kumnula penkela. Kadai ka Israel, kadai ka jaka ka berish siap. Kadai ka siap sudah. Henrai mentah kala kelalong ka jaka pelang, ka jaka berjengam jong karep karyang. Ay ngu yublay da kajing snay try ngilay po isyatay how news nam ladap November. Apa piyait na Jordan. Piyo iya ka Jordan baka terkong daki 5 mile kadang kajing terkong. Mdan ding mdan sik terkong daka siap sudah. Hendai ka klip mat ka pirong ha Israel. Piyo kajing jerngam sudah. Maka kemau baka kelisi syakum no kan ka laban long. Tanghang tu terkong raw baca ni pada ka jerngam. Kadau kalong. Utrai ulaong bangan sa panlong ya ka kom kari ed kom ka kper eden hakis ngi ke bakhado Ezekiel kalong ka balai pun reu kadkhat ka balai pusat lai pusan bat ya kari ka bala panlong klau un sa repat namar kralong syra akmat kita baro ki bayat nang ta te kin saong kani kari ka balong syra kalalong kom ka kper eden oh blai lale pelai kani kari. Bat kani kajing kela jengam jo kani kari siap. Kalong ka kamba ka jong blay. Berpitip mentah kari Israel kadai kawai nakinong syalan ki bakrau tam ya ki so bat ki jur. Bat kawai ru kanong syalan ka bakrau ya ka pertai ya ki sentiu. Na kari siap lapha ki so bat ki jur bat ki sentiu. Ya ka pertai baro kawai. Kadai ka kamba ka jong trai. Bat parlok baye jonga ublay ulaban le kom tai kajing im jonga bat jong pi. Kajing im jonga bat jong pi kalaban terkong. Kalaban longkum kari siap. Kalaban longkum kari klau. Kalaban dana pedeng kajing do jeklemen. Pilaban dana pedeng kajing pang jo kajing sitom jo kajing sate jo syakum. Mdan jeklemen su. Nlay ublay jongi ulaban penkela bak labak. Uday ublay balaban penkela jerngam ya ke balalong kum kari siap. Ulaban tau thamai ya kajing im jonga bat jong pi. Kani kalong ki kam ki bapla ki blai uba blai lale. Ha kani ka jai ben. Ki dan sibon ki jing batai. Tamang nom la ban yai namar kapor. Ka yai. Nya po isya ka sain kabasan. Kabasan kalong kajing ki empat jong ka ktin Hebrew. Kabari ka ktin jong ki jiu. Lani kata ka revival of biblical Hebrew language. Kadang kajing ki im jong ka ktin Hebrew. Zephaniah kalong kabalay kadkhat kabakhandai nabahang tangan penai pat akipat ba ya kasintur kabakhoy babaro akibakhat ya kakerteng utray ya kaban syakri ya uda kaway kajingmot ong kaktien kajong blay ngan ay ya kasintur kabakhoy ngapay naka spirit filled living Bible ko ang I will restore the people a pure language, a pure speech, a pure language. Wan penpai pat ya ki ya kaktien. Perlok bayi jangan nga, apakah ni kejadian real kalau sakma, kau bau try ulah keren Matthias Arfway, bau ulah tim yang new deng dembur ulah terkong, kila sakma saudong, kau ay kapag kila do no kalong, kila do ya ka language,
Kila duk no kakten ga jongki. Haba kila lech saudong gidan bapoy sa Germany. Kila stang banyak keren begitu kakten German. Kila yakhlek lang kakten la jong. Kila duk no ka original language jongki. Kila lech sa Mediterranean countries. Kila stang banyak khlek begitu kakten. Kila duk no ya ka jong kakten terai jongki. Nrai menta. Haba uneu deng dember. Ulas dang man kelong. Utrai lawan raiki syakari. Mdai tabuan raiki. Mdai tabu penem nakishing gibaterkong. Ula revive ya kakten ka jongki. I will cleanse their tongues. I will restore them and unto them a pure language, a pure speech. Uang apan pai biang syaki. Ya kakten Hebrew ka bajanai ka jongki. Kani kalijian away unong layat ho ba history bauta u Hebrew dan sa Russia. Bauta u Russian. Udan kajing ki ka dok nut ka jong u bau kwa ban learn ban nang ya ka jong kakten jong u kom tau la pule sitam ban dau la pule ula sedang ban hikai hayeng hasam bakidai ban kren da kakten Hebrew ula wan syari Israel ula hikai ki breu ban nang ta ula penmi ya ka dictionary ban mentah kala spread kata ka jikai jong u bakani ka kala kalalong ka official national language apa Israel kakten Hebrew ban mentah la pendan kam pinpai yang tu ki signboards ki dan lai teli ki dan ka banengkong da kakten English ka baar ka Arabic ban ka balai kebanekong ke dak Hebrew ke baar Arabic bar ke balai kalau dak English bagu kena school ula ban pule ya ka teks ka Hebrew kum jo thik kum ba pule Moses saw hajas nam bensua kadan ka jing KM jong ka ktin palok ba ye jong ha pedeng jo ka khlam COVID-19 kadan sibon ka jing kerdo ya ka ktin ka jo blai kadon kajing kedok ban yo asgeu ban keu je kajing ka bakentang ka jo try kadon kajing tight ban pule Bible kadon kajing tight ban wat yo try ne dua yo blai bakan don ka revival ha kajing yo day bat ka kten ka jong Dwai yo blai ba pin bang ban pule ka kten ka jong blai ban bam ya ka kumong Jeremiah khasan kan reu ngala syam ya ka kten jong me ban ngala bam ya ka namaru trai lo ang Matias ko basau om tang du kpu bang ban ma pingi la ban am dai da kini ke da ka kten jong ang utrai kadai ka por bangin dwai ho blai ban wan rai ka revival ba ka kten ka jong blai kan yo jaka haka donut badak ka mensem ka jongi palak baye jonga kadak kabasan kajing KM jo ka kten Hebrew o kila pendan kam ka kten Hebrew ka sa bakilay kadak jong kajing KM ba kajing misla jong udeng dembur kaban reu kajing KM badak ka bor sipai kadai ka resurgence of Israeli military kajing KM ka bor sipai Zechariah khat alanong khat ka bandrio barok kida ka ktien jong blai hakata ka sngi ngan penlong ya kinong yalam jo ki Juda jo Israel kum ka pliang badanding hapeng ki ding bat kum ka jing tebe ding hapo ki jing songkeu bat kin bam do ya ki paj ba barok keleng saudong syakaman bat syakadiang bat ka Jerusalem kandang syong pat halaka jong ka jaka ka Jerusalem ken kani kalong ka prophecy ka bau trai Ukraine ya kani ka judge benreu ka badang komba nyau phawei nyau pho ars nam menta ka don ya ka bor sipai ka bakhlanya hadu kata-kata bau blei wang pelong ya pha ka pliang badon ding ka fire pot bakata ka jing tebe ding ka daga flaming torch bau nunu bau wan siapa nak ka deng nak ka man pan bam do ya ka palaban penjat ya pa ya ka namar bakari ka por bau trai upen KM yau neu deng dempur ubalayap terkong pilaban mudur kani kajai benreu ke badan haduk menin gadang keli hakatu ka mobile kat nu ka population jo ka Israel layat hu kalau 9 million plus something kani ka population jo ka badang dantang lain naik 9 million kadan haduk lai pau lak ke military 1,000 ki tang 10,000 kita ki armored vehicles ki kali ki balapan ki badan pakitiar kitar nyau spa kita ki plane thma ki war plane spat spa kita ki thma ki jahat ki bile thma kum tat ka army jok Israel kadi ka way na ki baklain tam ka partai bot ka India ru ka persang ban tiar naki kani ka dong ka way pat ka area kapang yui ka jing kem jo ka jaj berdeu Israel kadai ka way pat ka area ka way pa ka way ka benta kapang yui bau neu deng dember ulas dang ban kelong bat ulas dang ban kem bakata ka khadu lok baye jonga kadai
Kata bagi orang ke refocus of world politics on Israel. Kajing kami thuk bah jo kiri baro jo kapartai jo ki borsen syar baro ki pelot syakari Israel. Kini kisri ki kapartai baro ki pai syak Israel. Ida ibarat bah kamnap jo kapartai. Nrai kiri kapartai ki pilot syakari Israel. Kamtam kum ki kun Kristan. Hakaji adai bagi end times. Hakaji adai bagi sri ki bakado. Ni don kaman fokus ya kani katan Israel. Nama dang don sibon ki ki bangin sanang yo isu ya ka jim pendap ka jong try. Hakini ki sri ki bakado. Zekaria khatal nong gerkhat ka balai ko ong. Te kan jia kata ka sri bangan penlong ya ka Jerusalem. Umau bakia ya ki paj ba baro ki ba penkit ya ka. En penmong sat yaki. Bat ki judgment reo baro ka kendau ke bayalum lang persya yaka. Wangan penlong yaka umau bakia. Kiri ka pertai ki isi yaka. Ki bisni yaka. Kalong kum umau bakia bakam la setiapan kit. Baro kiri ka pertai ki persya. Ka Iran, ka ile persya yaka. Bat ka penbena pat ba ban weng yaka Israel nakamap jo ka pertai. Ndai ka jia ayu mentaha. Kadon pedeng kajing tran bagi breu ki persang banwat ya kajing bam na bakadon ke economic sanctions ka Iraq Saddam Hussein uang ban remove ya ka Israel na kamap jo ka pertai ndai yala de ula sya penyap kum tu bat mentah kala yengja kane ka Iraq barkawai ka Syria kalau persya ya ka Israel kala pa ya ki missile ban penjat ya ka Israel ndai mentah ki breu jongka ki pet saudang banwat shelter banwat jakasa utrai wangan penlong ya pa umau bakia bat baro ki bayale persya ya perkit ya pa en penmong ya ki syakamon ne syakadiang kinum laban stan hakmat jongpa hakini ki sgi ki bakado atau kamdai ka pendap ka jong utrai ya ki prophecy kari ka baret kat kane pila ban mudur kadai baik kabor belai bakajing temu kalong ban peni bakira kisgi ki bakado bau ding dembor dashisha ulas dang ban kelong kiri ka pertai ki persyakat no kanuru mendan bala abajale yaka namar bau trai wong baro ki penkit ya pa en penmong sat yaka kini ki njau teli kilong ki dak kishen ki pen i syai kedar bahkan ika jaj berdeu Israel bau neu deng dembur ubayeng nang betaka jaj berdeu Israel ulas dang ban po senteu ulas dang ban kelong kini ki pen isyai kedar bahkan ika jaj berdeu ulas dang ban kelong baru factory ulas dang ban kelong berkaktin ka jong belai ka ong tetep haba pio i kini ki kam kut tang haba pio skau kam kut tang haba pio i tetep Bangaladon hagajingkang parok baye jonga na lor kini ki science ki bang yui tang hagajia day berkajai berdeu Israel berudeng dembur ki science lanang pedap iway hadin iway parok baye jonga ngiladon hajan joka jingwan gaja utrai karapcha kalaban jia hakano makano kapor tip haduk kat no ngindang yo lahat biang badya yala banya syakri utrai ilarung sikit last of last days. Habagi pay iki jingjia joka pertai. Wat ai bagi sulang matla ade dua yo blai. Bon pen i iki kmat ke jonge. Bagin pen kre yala de. Nang bata ka jingwan arsen ka jong trai. Bagin pen kre yala de bagin dan bentah. Ha ka jingrong no ka jong trai. Kad khot ka bakado Matias arpusau ko ong. Shisha ngong api apa pio i bakini kilak jia bakat tenat kalak kelong bakat saisla kumta wong latan nak jingkang badkot ka balai pusau ong ngong api kani ka pateng benreu kan omelette no tat ndala pendep no ikilik baro kani ka pateng benreu kata kani ka pateng benreu kani ka balayo i yakini ki nyau telikidak bau deng dembor ulah kelong kini baro kila dep kila jia menta bat ngidon hakani ka generation kabang iyo iya kini nado senam khat kendai spa sau popra nado balatei biang ka sinong Israel naden ka sau popra kadai ka generation ka balayo i bala pendep ya ka ktien jong blai bau deng dembor ulah kelong bakani kanam jia kanam lait no ka ktien jong blai tat ndala pendap ikini ki
Palok bayi jonga ngidai ka generation ka bakhadu ka kum kaktin ka jong blai. Padu try ulajan banwan nalor ki science ki ba immediate science ki near science ki kita ki distant science ki ba kham jengai. Kila pendep lut ki wai pai wai. Pat ka basak kalau hanga pada pi. Lagi la pen krek sisyan em. Abang pen krek kan ka kubor nga dua yo blai ngatrai. Ngam kwa akan rat tang bat syukren ya ka ngam kwa atrai. Ngakwa ban pen krek yang ngakwa ela de ruangan pen krek ela de ngam kwa tang ban syukren. Di dalade ban pen krek babau train wan ngalong babiat ban yasyam badu hakari ke babam jukut. Ublai nam takaburam gajung. Amen. Ngila poi sya ka bantai ka pan penkut ya ka jing syakri jongi ha ka ni ka por ngapan pau ya ka jing sngeungu ya ki nongshim bata baharo bat ki wei bala don bantai ya ka ban penbet penbiang ya ka ni ka jing syakri jongi ngapan pau ka jing sngeungu na ka bantai ba penbet penbiang ya ka sound system ka jing sngeungu na ka bantai kini ki paralok ki jongi ka season production ka baring ka ba penbet penbiang ya kini ki ai baro ngai kublai ginong shimata baro nadu organist ba puli ba dwai ba ai ka special number but kham tam e na ka banta syakri jongblai temen basan Dr. TS Nongklau iblapan kan mau yangi but ilayat hu yangi ya ki jingsi sha gi bang yu i hakani karta ka jongi tungin nang nakidak jongudeng dembur Ublay na yangi ka jing start bangila ban pen kre ya lade marway shimet tu ublay don kat lembat phi temen basan wa ublay unda kerkhun da yalam ya phi unda don kat lemba yeng ka sem ki jong phi bat unang panla ya phi wa phin long wa tiar wa khrau naga banta ka kerteng ka jong nginya penwai no agani ka por daga bang yes no ti lang ban yer wai ka tu ka jing wai ka ba shispa san bat shispa pra ka barim Jisu unwan lum laki jong. Jisu la jan wan unwan shisha. Jingdum barok kan wai haba unwan. Jisu la jan wan unwan shisha. Ban wan lum ya laki jong. Nginyer wai gani ga jingir wai gitu sauteli gitu khot ki ba syakhmat. Rengkat bat ka chorus. Pada hadin kata sasisin an kerpat itemen basan. Ibla ay ga jingkren. Bain sengeu bahaban pelat yangi. Da ga jingker ku pen wai. Ga jingir wai Bashis Pasan. Jisu la janwan unwan shisha jing dumbaro kanwai haba unwan Jisu Unwan shisha ban wan lum ya la ki jong unwan lum ya la ki jong unwan lum ya la ki jong Jisu la janwan unwan shisha unwan lum ya la ki jong Jisu la janwan unwan shisha snyo si baro kanwai haba unwan Jisu la janwan unwan shisha ban wan lum ya la ki jong unwan lum ya la ki jong unwan lum ya la ki jong Jisu la janwan unwan shisha unwan lum ya la ki jong Jisu la janwan unwan shisha
barokan wai habaun wan Jisul ajan wan wan shisha wan lung ya laki jong wan lung ya laki jong wan lung ya laki jong Jisu la jan wan shisha wan lung ya laki jong Jisu la jan wan shisha jenjat barokan wai haba wan Jisu la jan wan shisha ban wan lung ya laki jong wan lung ya laki jong wan lung ya laki jong Jisu la jan wan shisha wan lung ya laki jong Hakabawai no tu da ai ru ba kajingai ai ka jong Jesu Christ bo trai kajing ej ba kamamayan ka jong ublay bo kpa lamba ka jes lok ka batyang ka pentingan ka bayay lam ka jong monse makoi jong ublay ai ba kajing kerhu jong kinilai hawai kilong kerpang bat ka balang ka jong me hang ne ko trai Kaba imsngi ban pla ban besar ban banyalap ya ka kerteng ka jame. Kini ki jingker ku kin bot yo pai lang baro ha ka balang bad ki wei de ki badan ki basyakriya me ka leng satlak jo ka perthei. Kini ki lai ha wei ki nya yarap ki nya kershan yangi. Banginang yai ban pen kre ilade. Nak benta kata ka jingwan arsen ka jame. Hoi kini ki jingker ku kin yai bats kemru yangi bangin yai ne balau jong nong penem. Nado mentah hadu bandariu katurai. Wasyaduki bom jukut halakartaru. Amen.